Shibon ki ba nong shong shnong jong baro ki life on really ki constituency ki le shimbanta aga kat kandai trik yekaban je economic mat shaka shalom parliamentary seat nakaliam ka jonga namla klam da pau ka jing sungu yu play ubla don kat pat ni kun ka kani ka kanti aga ba kam shin don kanu ka jing kun kan ram ndai ke baro kle ya bai ki te nakaliam ka jonga na pau ka jing sungu kuble yapi ke pa ki be don banta akaban pendep ila ka jong ka kamram ila ka jong ka hop ka jong pi kum kita kin nong thep vote haga ni ka kanti shisha ka long kai ka ba ka bam khap ju chakot aga history jong ka jala ka jongi ba kita kin nong thep vote aga MP election kinda shitham haga ba ka mangitip ki don ru wat ki banasha ki batri bakta ki bapuli shabar jong ka jala ka jongi ki bla shim de shuti ki bla wan ya ka pendep ila ka jong bat ka kamram ka jong ki te nakaliang ka jong na ban nakaliang jong ka party ni penpau ka jing snow kubre shikada ye nakanta jong pi ki pa hot ki don ru ki ba le ye ka ban happy ka vote ka jong ki klam tengkai ka por la pelot la ka jong ka pla ye ka ban le chigi snong ki jong pi ye ka ban happy ka vote ka jong pi te nakaliang ka jong ni kum ka party na do bingi ka jing election ka jong ni ka we na ki mat ka bangi jukran na ka por na ka we ka jaka ka lok bingi pin sha ni pin smooth hu pa ba ka politics ka kamram ka hop ka jong pi kum ki nong tap vote te bat na sngo ba ka long ka jing job ka ba kraw nakaliang jong ni kum ka party haga ba ni yo I ba kuma ong kam ju jakot ba pa umi hakani ka jingjit ya ki nomi kmat shakalok sabha te nakaliang ka jong party I pau ka jing smo ka ba kraw pi ki ba nong shong shnong jong baro ki life on really ki constituency te ko bom ka da jing rai ka din paring bom give thanks with a grateful heart shisha nakaliang ka jong aru na tu ka dot not na pen pau ka jing smo mo banong kuble shibun ye pi baro ki tu ki le ka ban thapi ka vote ka jong pi ha ga ni ka kanti to to blame kar khu ye pi blame kar khu ki sam ka jong pi baro yu blame on nang yai kar khu nang yai lam ye ga ni ka ri ka ba ye ka jong kuble shibun